I move your place I sin pat hagen step komta bla pli biang yang kalat pen sigal pi ne tin ga jong play I ko play ro pi we pe je kene ka chi kren ga jong ha oi om dei banga kren reu mit sim jong play kren nga ya ka ta nga kren ya ka ta ngan pen sigal pi nga long tam breu man pen dap ya ka bo try kren ha kaมันซิมกะจงงาชปันดับยากะตางาลองตังอุบริวงามลงเรงาชปันดับยากะกะบ่ตรายอุเครนหากะชิมกะจงงานปุลียาพีกิตาบจิปันเปากะลนกะบอาร์กะคอดกะบาคัดอาร์อมนี่หักมีงาวันกลอยบัดกะนงจงกะดอนเลมบัดงามันอายนงฮาเวปะเวบาโรกัดกุมปาลองกะจิงเลจอูกัดคอดกะบะขัดลายงาลองมางาอุอัลฟาบัดอุโอเมกาอุบานิงกังบัดอุบาคาดุอุบัสดังบัดอุบากุดนี่ตินกะจงเพลย์ของบาอุจิสุอุนวันกลอยเชียนอุตรายจิสุสวรรค์ฮักเนกะปะเทหะเรคิบริวชิปุนฮักเนกะปะเทกิดังโยเทเลงไงโอ้กะจิkan oi kan ka perthai ka kejap hadu kata-kata ya ki khun ki samla ki temen rukum ju ki thia lengai ha kan ka jing kejap jong kan ka perthai radang phi ru phi dang thia lengai ha kan ka perthai phi dang yo thia lengai ha kan ka jing kan oi jong kan ka perthai to khi joi no ban yang nam ta trai nama ka tin ka jong play u Jesu un sawan gloi ban ai kata kanong hangi we pe kanong don ha u ban ai ngi we pe la dai ngi im kata ka chi im ka ba riu play ka im kata ka chi im ka ba kat kum ka ne ka thin ka jong play u try u ai kata kanong ka ba pha ngin yo kata ka chi im ka ba bom ji kut hare la dai ngi le kata ka ba sniu ngi le kata ka ba persya ka mon ka jong play ngi le ek bas niu jong ka ne ka berthe mu try ai kata kanong kata ka jing shitom ka ba jenjar hadu kata ong tinga jomle kata lada ngi le kata ka basnu ngi haban le shatu jok kata ka jing jenjar ka ba bom jukut ong tinga jomle namar kata ikum ki kun jomle tungin em ka ji em ka ba kantang em ka ji em ka ba khut nambo ble un ai kata kanong ka ba bhai ngi lada phi kwa ya kata kanong ka ba bha lada phi kwa ban yo ya kata kanong ka ba bha ya kata kanong ka ba bha ba try un sa ai ha phi te ban em kat kum ka tin ka jong ble phi te ban em man shakriyo ble phi te em man ya lap ni tin ka jong ble khnabo phi yo ya kata ka nong ka ba bha lada phi em ka chi em ka ba lengkar phi em ka chi em ka ba sneo rikat ba kan ya parthe phi yo ya kata ka jing yo ya kata ka nong ka ba sneo kumba phi le omba try ule andre ma phi le sneo namar kata utrai ai kata ka nong ka ba sneo kumju subu lada ngi lek tre saying jong ki briu ngi lek bala ngi yo ya kata ka bainong kumju ru ha ba ngi tre ya ka kam ka jong ble ngim ju tre le no u ble u ai ka nong yangi u ble u ai kata ka nong ha kata ka sin ka ba khatu wat mut bang wat ong bang ngi tre le no ha ba ngi tre ya ka kam ka jong ble em u ble un sa ai nong yangi we ari tre ya ka kam ka jong ble namar kata ngayo vera phi kendit ben riu ha ka ne ka por wat kat ba utrai dong ai kalat kat ba utrai udang pli kalat phi tin ka jong ble ong kan sawan ka ta ki si ki por ba kan ne ka tin ka jong ble kan sa du no kan sa khang no ya ka ne ka tin ka jong ble om ya ka ta ka jing kerdu jong pu andre ya kerdu ban yo sio ya ka ne tin ka jong ble ong tin namar kata kat ba utrai dong ai kalat kat ba utrai om pat khang ne ka tin ka jong u tungin ya lap ya tin ka jong ble tungin puli ya tin ka jong ble tungin em kan ne ka tin ka jong ble lada ka jing ai ka jong ble kalakut om don jing is issue yangi om don shu kalat ngi ban kala ka mut hare man ta ken kat ba try dang ai ni kalat tungin kala ngai skem mutran kor khuya phi ki pas ngap cha skor ki ba angnut ki ba thrang ki ba sliang ban jo sio ya tin ka jong ble amen